Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hagini kisngi ki bamanta, ka jingnang jing start kedai ke bokong santam, ha ka jing jang way po way. Namar lada tre ya kanu ka kamro, haba dan ringkat ke jingnang jing start, ka kam krenjam. Haki babon ki khap haba ki samla ki lapendap ki jing pule jongki bat andala poi kerta ban kamai bon hi ki kham ya be shua sha kam sarkar bat kham tam ki bawan na ki tu ki longyeng batrai ki kam la jong kumjo ya garap karyang kem kwa sho banai phai sha ki ta ki kam hagani ka kanti lai kando pat ye wai samla haka wai ka than nong kandong uba wat la udai ubala nang la start henre ula kantai banyen kam sarkar ka Batisi TV kalai kando ye wai samla haka than nong ston uba compare na ki wai pat ki para samla Namar hadian bula pendep ya kajing pule graduate ulawan phaino shalasnong ambanya be newat ya kam sarkar hanrei ulawan rengkat kathong banyang halaki jong kikjat da ka baseng kam lajong hakakam ri jingri une usamla udei uchesterwell kharbani ubasang masa akasnong pendang rei ka badai ka wei nikisnong hakasor nong ston kabala pelong yu new samla banjiet ya ka kam ri jingri kadai namar bau yu iru bagi kuan samla jong kadong kathan bat kejelahi barakawai kidan hapdang ke jingkerdo kam ke bashar kai namar batang ke sarkar hi kan amla satya ban aikam ya baro ki samla klam kam ya kani kam hi nadu banganang khna hi ngadon hi ya kani ke jing thmu tewat hadin mangla pule ya ke jing pule jonga pang phai pat ngawan phai pat sesnang hadin bang adab ke jing pule ngai i ba tang ke sarkar kanumla banai kami sibun kibayo te nơi bangawan chene ngai ba kani ka kam ka bang dan jing thu na do dang khambe thi ngai ba kadong than jingi kadawa ba kadawa kani kam ngapet ngaya yaknong kinong kandong kiyo kihan ngai ba kadon ke jing dawa ka bajul yakini kam bandai jingri tinta kadau ngastang ya kani kam jonga banai jendri dai bol bamulu mala nai pla jong la jong kat bang ala ban yo ai ka jing ai kum ba kalong ni manta he kum na kliang jingi kinoi jingi ka ban kong kalong ba kasuki ngi bangin penhe ya ka kam na ma nimyo ba kalat ku ba na kliang jong sarkar kan ya to na kliang sarkar ka ju penchlo ngi kinoi ba ang bangin de ban pen khlai ga kumab jengap noi pen slu tang na sentur noi klem da ya plang habe de bat ka pisa tingka to ka ju ai hi segini ki blog nang tai bitnei ka skim na ban ta gini noi jengoi tang ba ka bas ngsi pat ka ba ngilap hadu manta galong ba ki ai lat ban noi jengoi tang itu ki bomdon kamon bat ka man sim ki ba shu yu i bit tang ya tu ka pisa noi kim i pat ya kata ka jing mentoi ya ka dong ka than babon hi ngasai lap ba kini babon hi ki ber ki bayo ka jingyap na kini ki skim ba per jong sarkar nang si spangot sangut ki ba poi ja thong noi babon hi sap bat ngai i do manta nam tip na kaleng sarkar ka ju survey na em ka ju pha na em ban lek toket hatui gitu bal ai ka skim hadu kat no ki la kiu ka jingyam jong ki noi ka jingsiam jong manta kalong ba bon ba sa thli be satang ki sem kham don chu ki ma ki matapan bagi phai tang hapo ka dong ka than jungi lada ngilala ba lakum nu hakawi ka snong kindon lai phungut ki badon kum kani kam ngilala ban pendap ka yo ka hat noi kumbalong menta long ba ke ba ki babun ba kiwan bin nasaba te long ka khate no ya kata ka jingi yo kam yo jam jungi nama bangi hi dalade ngilong ki bajai tu bangin tei kini kam bangin pendap tang ka yo jong la jong lo kumbalong menta kayu ka jungi kadawa ba nadu kado kapeleng kadawa noi bagi phai pat kita kinong kiban ai supply po yo po hat umdon na ta kadau babun ni nakama kawan bit na saba ada nangi ba samla ngi slu kaman sim in sedang ya kene kam na thai ba lengba kene kam kanai kam ai jam lakum nu janman lakawi po ko ka thluying kanai kam ai jam nama ndah ba kajing dawa jong nuksa kajing dawa tangkum jong kadok sia hapon osto ni don kam la kumno san spa tli shisngi ki sia boila noi nang nungin yo ya kum kita ba ngimdon kino ap jungi hang ni ki ban stang ye ne ka kam kum ye ka peleng ha bangi phai hapo tang hapo ka yo nosto la kumno ni don kam duna e ka shisngi
pha haja tuli noi nang nu ngin yo ba penmi tang sipo tuli dan na takadau ni pensilur baik bagama kanwan naba bat halu ba ki bayu ki banaba jong gejela jungi ki i ka jing deman ka yeu ka hat hangni ka jing dawa bai de begini mabam ka pensilur ki baki wan sengkam sengjam hangni hai jungi bat long kuma kin hap kini no ya ke ka ba ni khasi jungi ngi la hi ban le dal de nama bang ngi jaitu ban ngi i jingai phangani kam bai jingai ngi don kam ban tai stom dei kum ki kam Song dukan ber singi susong sule kai mobile damit la khang ka dukan noi bang yei jingai pat ni hap ai khambun ka po jungi men step la kum no lai steng la de ban khithe la kum no khnai ba jing la de ban pendep ka mam jungi hak bangin penbiang ka bam na manta kini ki jingai jungi noi ka bak penlong ye ki khun samla jungi kani ka dong ka than jungi bikin kan ta jani kam ma ni hap ban te sitom nơi bangi phai pat sega jinglong juman jungi khasi teng ni jaitu palat bangi benut palat bangin te sitom ngam tip na ke kadau ka penlong ki na ta kadau ki thai ki nge nơi lada ki te sitom kemut kamdon jinge em ki bakin ong nga kan tai ni ka kam nơi ki phai khmat bi tang che ki kam so ka ki ba kham suk ki ba shule che office ba sisngi shusong shutho la de kapo la le chieng la kut bnai la yotulap kat ba kani kam jingai pat ngihap penlut kapo ngihap ki step ngihap teng ngihap ban snahi ki jingbam teng kapo bangin syang chini stai bat ki pal ka khamdunan ma bang ngihap khat yaki ngihap ban penbiang kabam te ka ba penlong yaki bikin kan taj yaki ni kam jingai kadin tang ma ba ngihap don kam ki jing te stom ka jinglen la de bat ka jing minat Habe di mat ke jingbam habangi phai cha kasnyang kumbang along menta ya kasnyang ngam da penut ke jingbam jonga bangan da thit nơi ki de bitang ki jingbam nasani hi ki ba ngalum na ki dukan nang ta ngot ki chho nang ta ngasu chu thit malum mala tang da tu kam ka ba ki ba jaj ai nơi ngam ju da kham penut ki sa jonga bangan da thit ki scope na ki aka na ma ngele ban snahi bai da kita ki ba ngada khre lang da katu ki ja na ki dukan baduskap na tang ot ka jo nga ai ki te ngam da penlut ya sa jo nga bang da thiet than ka bam na mal ba kamal bam ka bayu e ka pu hak ba nga phai sakum hakisia pan hakisia ngai le ban penduna he ka jinglot nang bang kan kham yo bun ka jingmi na ma teng la dang la pen bun plat ka jinglot teng ka jingmi ka duna no kum kisia pat ngaju thiet ujung bam ubawan na saba ngaju thetang kumbasi paket e si benai nơi babun hi ki jing bam kumut ngasna hi ngasna kumta hi daki ni ki jhung at lam khot ta ngakhle bru hodam ngatliat tu ngakhle kini ki snap ktung mat kini ki kenja vitamin ki sana ki ngakhle lang bangan ai sia khang ba ke jing penlut jongan manta ban thet ke jing bam yaki kan khamduna nama ladangan kham penlut khambun yo le se nama teng ba kayo jungi hangni don kipal ba katnem don kipal ba kaduna teng ladang la penlut khambun na wanta ka bai bam kemut ngan dunong ha ka kam junga Abade berkijing sumar tu kilan jing sumar abade begini jingri kelong kabiang sini hak bamta wang pejo bamta ngai ba ki doktor na veterinary ki sngotenat ki klei banyap bat ki dawai ki dasien ya manta hinga ba kabiang bahaya menta hakini ki pol ki bangla aftang noi ki pol balade pensua ngasngo ba badang don na ki we pat ngasngo ba ki ong ba kim da biang bha ki kum penbiang dawai ki veterinary nang ta ki duna ki jing sma noi ya menta kumbang asyam hing kumbang layaj menta la sifnam tam ka ni ka kam na kaliang jong ka veterinary jong ka soka ngai ba kabiang bha na du ki dawai ki dasien bat ki jukue ban yarap ladang ni don kam hakano no po bakin yarap lem la banta jungi ngadang don sibun hi kijing temu bat nga comment scam ba den sipuf nam ngala ban pun olong ya thong chunga ka thong chunga ka long ba ka ban kong khnang ba ngin wa na na ka ta ka jing pahu ka do ka pleng hayo han ban pen slu ki nong kendong bakin sedang ka ni kam ri jing ai bat bangan la daladi lakum kuno bangan sna ka we ka farm ka bahe ba ka bala bangan ai kam ai jam itu ki bom yo kam yo jam sini stai bat lengba ke jing te stom jonga ka ni farm le se hadin habut daladi hi na ka farm jonga hi ngala ban finance pat ki beu
ki bom yo ban kot ban sedang kumi ni kam ngala ban finance de kini kima hi kum kas nyang kas ya ngala ban ai pateng ki bakin sedang ya kani ka kam ngleng jonga nga ai man sim nga khot nga we yi samla jong ka dong than ma teng teng ngai kuslai ngai pang ka man sim abang apej ba ka jing nang start ka jing puli jong ki kila biang ka dan kila biang ngai ki shu ap khmilin ti bitang i tai kam soka haba kali ki balai phim stang de kam jong ki ong ba ngim don pisa haba gi don hi ga no ga jing thmu ka thong ka baya ka bayu jingai ka pisa kam de ka lenti ka ban khanglat na ma kham tam la dang ila nang la start ngila la ban nung hakinu kinu ki department ban pan ki jinga nang ta na kaliang ki bang kila ban ai tenga ai man sim nga pen slur ki samla ba makin kham ya phai no ga ni ka kam khnang ba kin lai ki jing ka du kam ka du jam bat sakoi la da ki samla jungi jong ka dong than jungi chene ki sedang tum ka ni ka kam kan ai kam pateng la pateng ye ki khun ki ti ki bhaying bhasem jong ki ngai la da man ta ba ki khun samla jungi ki balanang la start kin lej no tang sha ka kam so ka yakini ki kam jungi ki ba ka dong ka than jungi ka dawa kinong we kinong a ki bajela kin sedang banwan kini no yakini ka kam jungi banda ki lawan kini no hadin habut ki khun ki ti ki pasa jungi kin long no ki mau ki ti jungki ngai lada ngi ki samla ni sedang da kini ka kam ina kam pateng la pateng bat ngin long hi kita halaga jongai bat ngi penmi bam hi dalade halade nama ngai o kini khubo shi samla bangi de ban snuthu bakanu kanu ga jaj bener ke badang la hi ban penmi bam dalade alade kadi ga jaj bener ke badang im